Ngin ym dem khrup ha kum kine ki jingbyrngem. Jubab ka MEA halor ka jingbyrngem jong u Asim Munir ban thom nuclear. Ka Pakistan ka la shah rem ha ka India ha man la ki thma, kam ju ïehnoh ïa la ki jingmlien basniew. Sa shisien pat ka Pakistan ka la byrngem ban thombor da ki nuclear. Hynrei ka India ka la ong da kaba shai ba ngim dei ban tieng ïa kino kino ki jingbyrngem kiba kum kine. Ha ka jingshisha, u heh shipai jong ka Pakistan, u General Asim Munir, u la ai ka jingma kaba paw pyrthei ïa ka Amerika. Ha kawei ka program u la ong ba lada ka jingdon jong ka Pakistan kan shah ktah ha ka thma bad ka India, ngin pynngam syndon shiteng ïa ka pyrthei ryngkat bad ngi. Ka tnat kam bar ri jong ka ri India ka la ai ka jubab halor kane ka jingkren jong u heh shipai jong ka Pakistan, u General Asim Munir. Ka tnat kam bar ri jong ka ri India ka la ai ka jubab halor kane ka jingkynthoh jong u heh shipai jong ka Pakistan. Ka jingpynbna ba la pynmih hynnin ka sngi nyngkong ka la ong ba ka la khring ïa ka jingpyrkhat jong ngi sha ki jingkren ba la kynnoh ba la kren da u heh shipai jong ka Pakistan ha ka por ba u leit jngoh ïa ka ri Amerika. Ka jingpynbthei ïa ki tiar nuclear ka dei ka kam tynrai jong ka Pakistan. Ki heh sorkar ki la bynrap ba kum kine ki jingkren beiñ ki pynpaw ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba ma, kaba pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka thaiñ baroh kawei. Ki la ban jur ba ka India ka la ïai bteng ban ïasaid na ka bynta ka jingsuk bad ka jingïakren, hynrei kan ym shah ïa ki jingbyrngem kiba pynkhih win. Ki nongpeit bniah ki pyni ba ïa kane ka rukom pyndonkam ïa ki jingbyrngem nuclear na ka bynta ban ai dak ïa ka saiñ pyrthei la ju ïohi ha ki nongïalam shipai jong ka Pakistan la bun snem. Ka tnat ka la pynkynmaw ruh ïa ka pyrthei ïa ka record jong ka Pakistan ha ki por ba la leit noh bad ki kam bom don jingkitkhlieh. Ka New Delhi ka la pynpaw biang ba kan jubab da kaba tyngeh ïa kano kano ka jingpyrshang ban pynthut ïa ka jinglong jingman ha ka liang ka jingïada. Ka kyrwoh ka la ong shuh shuh ba ka pyrthei ka lah ban shim ïa la ka jong ka jingpynkut halor ka jingbym don jingkitkhlieh kaba don ha kum kine ki jingkren, kiba pynskhem ruh ïa ki jingartatien kiba don nongrim shaphang ka jinglong hok jong ka jingsynshar bad ka jingpynïaid ïa ki tiar nuclear ha ka jylla ha kaba ki shipai ki ïatreilang bad ki kynhun lehnoh. Ki heh sorkar ki la maham ba ka jingkhleh lang ïa ki jinglong nuclear bad ki lehnoh ba la kyrshan da ka sorkar ka dei ka rukom shet kylla na ka bynta ki jingbym shngaiñ ha ka pyrthei. Ki la kyntu ïa ki ri ban shim khia ïa ka jingma kaba mih na kum kine ki jingïathuhkhana khlem da pyrkhat. Ki riewshemphang ki ngeit ba kane ka dei sa kawei pat ka jingpyrshang jong ki shipai Pakistan ban pynkylla ïa ka jingpyrkhat na ki jingeh hapoh ka ri jong ka da kaba pynmih ïa ka jingïakynad nabar. Ka liang jong ka India ka la pynksan ba ym don ki ri nuclear kaba don ka jingkitkhlieh kaba leh ïa kum kine ki jingbyrngem ba shu lehkai. Ki riewshemphang ha ka liang ka buit treikam ki la pynpaw ruh ba ka India ka pynneh ïa ka jingïada kaba lah ban ngeit bad ki lad jingïada kiba khlaiñ pyrshah ïa ka jingjur jong ki jingbyrngem. Ka kyrwoh ka la pynkut ba kane ka jingleh ka dei ban ktah ym tang ïa ka India hynrei ka pyrthei baroh kawei. Ka kyrwoh jong ka tnat bar ri ka la ong ba ka long ruh kaba sngewsih ba kine ki jingkren ki dei kiba la pynmih na ka khyndew jong ka ri kaba lai kaba ïajan. Ka India ka la dep kren shai ba kan ym ngop ha ka jingpynjot nuclear. Ngin sa bteng ban shim ïa ki sienjam baroh ban ïada ïa ka jingshngaiñ jong ka ri jong ngi. Ki nongïalam ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba kum kine ki jingkren pynpait pynpra la pynmih ha ka rynsan jong ka jaitbynriew kaba la kheiñ kum ka paralok jong baroh arliang mamla. Ki la ban jur ruh ba kane ka lah ban buh ïa ka nuksa kaba khlem koit khlem khiah na ka bynta ka jingïadei hapdeng ki arliang mamla bad kiba bun ki ri. Ka India ka la pynskhem biang ïa ka jingkular jong ka ban pynneh ïa ka jingïadei kaba skhem. Ki heh sorkar ki la kdew ruh ba ka jingpyntieng nuclear kam don jaka ha ka kam khaïi pateng jong kane ka juk. Ki riewshemphang ha ka liang ka jingïada ha India ki la pynpaw ba ïa ki lad jingpynkhreh kynthup ïa ki lad jingïada ba thymmai bad ki jingpynbha ïa ki lad jingïada la ju bishar bniah man ka por ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ka ri.